Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka san mynta bad ka burom Blei. Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka san mynta bad ka burom Blei. Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka san mynta bad ka burom Blei. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long nyngkong, mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. Wai ïa ngi mynta ka jinglong jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki kyrdan jong ngi, kumba ngi map ïa ki sniew. Wat ai ha ngi sha ka jingshoi, hynrei to pyllait na ka jingsniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba da ka jingai, U Trai la kyrkhu ïa phi na ka bynta. La kyrkhu ïa u sngewkhoh jong phi U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi kiba pop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah beh hapoh Pontius Pilatus, la sah na ka khynnah, u la ïap, la teh ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba ar u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un bishar ïa kiba ïeit bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok bakhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ki dor, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga thaw ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jinglong Blei, Khun baïeit jong ngi, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga thaw ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, U Khun baïeit jong ngi, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga thaw ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem, jinglong Blei, U Khun baïeit jong ngi, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba trei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba trei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba trei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba trei baroh kawei. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka bynta ba khasnam, ka mynsiem jong U Blei, U Khun ba ïeit jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka bynta ba khasnam, ka mynsiem jong U Blei, U Khun ba ïeit jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom kordisa jong u. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba rim bor, Ko Blei ba junom. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba rim bor, Ko Blei ba junom. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba rim bor, Ko Blei ba junom. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang baroh kawei. Ka jingthani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na shadem, Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ba ïeit ba pang baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ngi ïarap jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka aktiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop beh dohnud. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ka jingtngen bathiang ïa kito kiba leng ar mynsiem. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Kpoh jingisynei jong U Blei, ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me bad ngi shaniah ha me ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei jong me. Khamtam eh ha kane ka taïew ha kaba ngi pynkhie shitrhem na ka bynta U Mynsiem Bakhuid, na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Kumjuh ruh ngi duwai kyrpang kyrpang na ka bynta baroh ki khun kiba wan shim bynta ha kane ka retreat lai sngi naduh 17 haduh 19 tarik, ha kaba ki puson bad ki pynkhreh na ka bynta U Mynsiem Bakhuid bad ka jingduh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ko Jisu ba ïeit, nga nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba wan da kaba wad ïa ka jingisynei jong me ha kine ki sngi. Kumjuh ruh kiba wan ban duwai peit miet ha ka sngi Saitjaiñ ban sa wan. Kumjuh ruh na ka bynta ka Pentecost Bible Convention, na ka bynta U Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ïa ka jingisynei jong me halor kine ki program baroh, halor kane ka jingpynïaid ïa ka sngi burom jong ka Pentecost. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kane ka center, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba sngew myntoi lyngba ka jingduwai kaba ki shim bynta man ka sngi. Te sei halor jong ngi iwei pa iwei ïa U Mynsiem Bakhuid, Mynsiem jong ka jingïeit, Mynsiem jong ka jingisynei halor jong ngi baroh. Ba ngin dup shem jingtngen, ba ngin dup shem jingïeit, ba ngin dup shem bor na me ko Jisu. Ko Jisu, me ba don ha ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Katba ngi puson na ka Salm 5:4 ter ter, mem long U Blei uba sngewbha ïa ka jingbymman. Kiba khrei kim shlan ha khmat jong me, me ijli ïa ki riewbymman. Me pynduh ïa kiba khreng lamler, U Trai u jli ïa ki riewthok bad ïa kiba thrang snam. Hynrei ma nga, namar ka jingïeit bakhraw jong me, A Trai, don bun kiba shun ïa nga. To ïalam ma me ïa nga ban leh ïa ka mon jong me. To pynmadan ïa ka lynti jong me ha khmat jong nga. Ko hynmen ko para, ryngkat bad kane ka Salm ngin nang duwai ba U Jisu un pynduh ïa ki bymman, ïa ki nongshun ha khmat jong ngi, ban ïada, ban ïarap sumar ïa ngi ha lynti syngkien jong ngi. Ngin nang wanrah haduh ïa baroh ki jingangnud jong ngi ha kane ka khyllipmat. Khamtam eh ki jingangnud na ka bynta ka sngi burom Pentecost. Aiti bad duwai na ka bynta baroh kiba don jingthmu ban wan shim bynta ha kane ka program. Khamtam eh lehse ha ka sngi U Trai, ha ka Pentecost Bible Convention, bad ka jingpuson ïa U Mynsiem Bakhuid bad ka jingpynkhreh. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba wan na ka bynta kine ki retreat lai sngi, ba kin ïoh jingaiei jingkyrkhu lyngba ka jingisynei ka jong U Trai. Namar ngi baroh ngi shaniah ha ka jingisynei jong u Jisu ban ïoh pdiang ïa ka bor arshah jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi nang duwai ba u Mynsiem Bakhuid un nang pynkhih ip ïa ka met ka phad jong ki bapang kiba shitom. Lehse don na pdeng jong ngi kiba shim bynta ha kane ka por, ha kane ka jingduwai, kiba thiah pang, kiba ïap shiliang, kiba tyrkhong kti kjat, kiba pang jur, kiba pang ksuid, kiba tieng, kiba khuslai, kiba angnud, kiba lynga mynsiem namar kim sngewthuh shuh ïa ka jingpang jong ki. Ngi nang wanrah ïa ki baroh sha u Jisu ha kane ka khyllipmat. Jisu, isynei ïa ki baroh, isynei ïa baroh ki hynmen ki para kiba duwai ryngkat bad ngi ha kane ka khyllipmat. Ki la buh ha khmat jong me ïa ki jingduh bapher bapher. Don kiba ïam na ka bynta ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Don kiba pynkhreh ban kha u khun, ngi aiti ïa baroh ki longkmie kiba ap ïa ka sngi ban kha ïa ki khun jong ki. Don ruh kiba thrang ban ïoh khun, ngi nang aiti ïa ki ruh sha me ko Jisu. Ai ba ka jaitbynriew kan roi parung pareh da ka jingaiei, ka jingkyrkhu bad ka jingisynei ka jong me. Ïada sumar ïa ngi iwei pa iwei, kumjuh ruh katba ka ri jong ngi ka nang ïai bteng ïa ka jingjied ïa ki nongmihkhmat ha bun ki jaka, ngi nang aiti ïa ki baroh kiba jied ïa ki nongmihkhmat, ba katkum ka mon jong me ka ri jong ngi kan ïai shakhmat. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh, kyrkhu ïa ngi, ïada ïa ngi, sumar ïa ngi, bad pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom, pynkylla kaba mut ïa ki nongpop. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ban nang ïai bteng ban duwai na ka bynta kine ki program kaba ngi pynlong ha kane ka taïew. Khamtam eh ka retreat kaba ngin sdang naduh 17 tarik, 10 baje. Kito kiba kwah ban wan shim bynta ha kine ki retreat lai sngi, phi dei ban wan khreh ban sah hangne sa miet. Bad kumjuh ruh ïa ka jingpeit miet ha ka sngi Saitjaiñ naduh 8 baje haduh 12 baje. Bad ngi don ruh ïa ka Pentecost Bible Convention ha ka sngi U Trai. Ha kine lai tylli ki program sngewbha buh lem ïa ka jingduwai jong phi. Bad janmiet mynta ka sngi kum ka jingpynkhreh Pentecost ngi don 7 baje ïa ka jingduwai pynkhreh na ka bynta Pentecost. Kito kiba kwah phi lah ban shim bynta ha ka online. Ba U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa phi katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu halor kine ki program bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingthmu shimet shimet jong phi. Ngin nang pan jingkyrkhu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti Trai. Shim ti ïa ngi, shim ti Trai. Shim ti ïa ngi, shim